Epi pai ba barama ki baju sung tanat ya ke jingkran jonga dia kan ni kapor pai ba be ngon ban sung tho si pi ma sepang kawai ke jingkran jong woi umana po jantia kata ka balami social media amde bangalor ni ma kisen balami social media kam de ke jinglor ni habang yo ingi hapan keren ma ban sung tho ya piu pai ba amde ke yanu ru ki ba pleng ya ki bom pleng ring la ban le ye te halor ka jing ai sung ba kajing ais ngobha jung ki badan hakabor ngan keren shwaya kata ngan pet nuk sama kat kum kajing kan mau ke jonga hak khubor hi ke balami mdeira ba ka ngalor ni yenu nur hak khubor kala mi hak po media kala mi ba ka dan ko we kajing ais ngobha jung kita ki bahalor ma kata ka desha janti ai katin ka bala sop ya ka yeng hab ban let namar bagim de kita ki marau nong bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor sayawat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata ka pisah ta borti nganoi pi haba pi ongkum ta em kawan kawai ke jingkan mau nga hanga sepang kawai ke jingye thuk khana kata ka de jingye thuk khana sepang kawai ke kan thai ke babu ai ke temen kata ma ka ba kale jinga seng Sunday namar bakam bu ai kale jinga seng mo sisin ka ai ba jingkan show san phau tam ka pat la shai min step ndaka la shai min step ndakala awai kian ma ndakala kwa kian nganong ndakala kwa kian kami yo ya kata kasan im kami yo pisah shu bantet kian de hang ta baka shuti ta biya kecu si ya kecu sitayo rukam klet si snem rukan nom klet sebenarnya kata ka jing te to jongka te kata ka jingkran jong iwe ba na pajantia hang kata ka pisah jong i ke ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadukan nolak ya ke ba insanut hadukan ni mo lakat ya kan teliki snem Henry kum ka jinglong hi jong urupai ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim ma ubom judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le nai pi upai ba si sem bolai ula ai da ka jinghun ka mensim da ka jingsung uit ka banado ka danut uklem ai ra kum ta udu shimet ma ubakwa ai na ka ta ka jing ai ka jong upai ba si sen ba ula ai ai bet namar ba uthau ba kanan ka jinga no senyang lang la haka imlang ka salang lani haka ek kam ka badan kam ban peniat da ka baba nindan ka man sem ban ong ba ngin ai da ka mon ngin kharwai da ka dang haba ubadu qi ai bet kumne badu kudup bat dang bat mon badu ai atat ek jingkar khungan ai pi kipat ba haba kibot yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar baki kwa ya kata kacing sen syar ka bahok mendai baki kwa tiket kipat ba ngan oi pi kidon pateh gini kisngi ma baki orang ba mo kira orang ba kimi kibot ikanu ka parti ya ka baki yo jing mentoi ya la dia ndak kisngo tho ba mdan ler hakata ka por ki kharwat la ka basngo si ka de kata dengan oi pi upat ba halor ka jing ai jong mo unam thau unam bat ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kar khuru ya kata to ai ba ka jing thang bat ka jing amnot jong pai ba kan long uso o ba ar hajar bopra la ka long ka bajok ni la ka long barem ngip deng so ba kat kum ka jing penya tan jong ublei namar ba ublei udan ha ka donot jong ki pai ba barok hai uyos ngau ya ka jing angnut ka jong ki hada upai ba hi udnang ong ba ka celam me khalaya kan dong long ka babha ka bamiat mo ngangai ba kata hi ka banang kong ba ublei unsung tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat ke jingi khun jungi ya kata ka bahangan oi pi kata ka jing sngo ka badan ha ubriu shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka donut shimet ke jong mentah kala pau syai baka wipipi na do baka dang ban mi mo kala pan syai si pai ba baka kwa ban ya khun mo baka kwa ban ya khun la da upat ba u aya ka jing kersan bakin ya khun hado arajar phupra hanai kidon shibon ki daw mo haka donut jong ubriu ya ka jing ko asimet jong ubriu udle thabot tangka MDC ru namar kadon ke jing ko asimet MP ula ban ben na ru lese udle thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tang ka jing ko jong ka simet jong Hari mangi pada kira upat ba habangi ko ai ngim ko ya kata ka jinglong simet jungi ko ba ya ka jingroi lang jong upat ba babon palang ya ka jing song suk jing song ba lada phi ka daw kakti ka mon jong phi ya ka WPP hapa ki HDC ngapat ngan ka daw pi ya ka sarkar jong phi baro artali baro si phau talis nan kakti ngan ai phi
ka sarkar jong phi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hangni ka le ayu dang menno pidang ya thung ba ka surok balai phi la yaklet dang menno ka surok jong phi ka ba ban ngam onga ya kata ka surok ngam onga ya kata ka surok hendai ka banang kong hingan onge phi ka banang kong hi ngan onge phi ka wei hi ka ba wit hakmat jong ngan onge phi pa ba balai banga sami ne ka wei ka ba mi wit hakmat jong ka te kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan onge phi ngam jus ngau ternat ya ka ksut ngan onge phi ka jing isi jong ay gini ginong buhay snong ma kamtang hapok lum sabi barok kawai ka sosholong gitu kinong buhay snong ka jing isi jong ang kamne bangan pan pau bet plak ngan nomri ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa skum ke bah yala di rum trek ban bam ki wai rum sya kaseng kal alit ban kurang hapok lum serbi handai ka sarkar kam sya kata hi gede ke jing sya nela da shu thau tu manga ong baga thau tu kum ki kita kinong yalam ki bangi kwa ngasu penyuksa kum kinong yalam jong ka asa syukran tang da ka phone ru ong ap sywaru halapangap lahapan sange nama ka jingkhang jong to emali kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru lateng ki beriu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam cu kwa ban boteng namar ngangaru ngam cu dei kata ka beriu ko boteng ngan IP tekum kita kinong yalam ngakwa an IP ndera bang akwa ya kata ka eke eru la ka phis mu thop kata ka surok ka dei ka ba ai nong genti kimi ki pa jong phi ki mai temen jong phi kita ki ru he ru han ki balong ka sarkar ki mai pa temen jong phi kit no anda phil arem ngim so ye ngin ti thmai beng da ka wei namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sarkar kami ndera na ka sarkar चला का सरकार चला ही कम लाली बन ले ये कशु आये का बा आई न थे का आई छनी कतार डंगबुन का बम बने का बा आई कतार वन कप खला वन बा आई